Hai parlok kubli shibun ngapriang sumphaya phi baro ha kane ka channel jonga menda ka singawan ra shapi kawi ke jinge thukana shapang jong kawi ka laj house haki clear lum ba shapang shathi jong kawi ka deulanong kawi ka laj house kabala shapin pra ka eryong kabala rimba kabala sha yingja aslemba baro kilak lek no ya kane ka laj house omdon ling shu ki bayaj omdon map shu ki bapin idak ya kane ka rut duriaw kinong shong shnong Kiju ya keren, siapang jong kane kala house. Tang da ke bapa siau, ki ong ba kane kala house. Kala sya iing ja, las lemba. Om don syu ki balik ki bawan. Henry, kejing syai jong kasyarak. Kadang syai katok kanemit. Watla, om don mano ki bay syong hangta. Ladon kawe ke thai samla. Kaba kerteng ke Evelyn. Kanong syondur. Kaba syulur baha. Kaba semua tenat baha ben syondur. Ben wat benya. Ya kisor, kisnong, kinong kendong, kijaka puta. Kasno tenat baha bandit jungo, ban syondur. Ya kijaka kibalak klet, kibalak sya iingja, lak selemba. Kejing sno tenat jongka, ya kum kine kijaka. Kala yalam yaka, sya kijaka ri kun swet, kibala sya iingja, bat kiwe, bat ke Evelyn. Kala sya kring hagi taki kana, sya pang jongka ne kala house. Kejing le jungo ban syondur, ban wat benya. Ya ki ying kijaka, kibala sya iingja. Henry, om don ke bapen ki ya ka jing mujing perkat jongka ka basmu tenat laj na kene ka khana syapang jongka ta ka jing syai jongka ne ka laj house ke bapen syai ya lade klem don mano bapen syai ya ka kumta ka lakhre ban lej sya ka ta ka jaka ban sakhi dala ki jongki khman kal asyam ya ka linti ta ka jing ya rap jong we umong le jing le ubala ayaka ka we ka kodleng kedok ka bala rimba badu ong ya ka wat sa hadin bala sep ka sngi om hangta wat ju sa hangta ke Evelyn kala sngam jar klam juba biye bat hadin ba uneu nong le jingle ulalik nyo hala ka jong kalenti kala hiar marwe ban le chakata ka jaka bat onda kala poi kayo I ba kane kala house kala khamrim ban ye ka ba ka ka khmilenti kaying ka bala jot kinar ki bala sarang ki yit ki bala pat bat onda kala rum shapo kala kiu shalor nakine ki mau jengking kat ba kanang kiu ka jing sma kala nangjur kejing semua duriau bat ka ba kamper bah bat haken ro kidon ro kidur jongki bru ki bat trai hakne kala house menshwa ki bala rimba nang ta kala poi haka kamra lanten kat ba kasngi kala jansep ka benyang kala nangdum kasngi kala sep syapang duriau bat kala ka bakrian ka be lang ba ki jing hangit ki bala pat bat kane kalenten ka bahe kadang don hangne kala pat Henry kadang sakut bat ka Evelyn kala shandur ya kane kalenten Evelyn kat pa kadang peje kane kelanten kala yos ngaw ya kasur ka bawan na din jongka kasur ka basngur bat ka basngam Henry onda kala phaidin kam yo iye nangta kala wan ka jingkar ho kasur kum ka ka batuj ka bakhot ya ka kerteng jongka Evelyn Henry omdon mano ru shadin jongka bat kensan kane kelanten kala ting syang rongsau kala kem ya ka jing syai jongka sngi ka bala jansep te kala shandur ya ka pat ka screen jongka kamera jongka kala thun haka kamera kayu I bala don manor bayang shadin jongka kumta kala phaidin harangkat ka jingkiu Henry omdon iye Henry ka kala ke Evelyn kala sngo shifting baha bat kane ka dei kasen ka benengkong haka jingim jongka ban sngo kumta kala lej mare shi jingkhang Henry kayu I ba kane ka jingkhang kala khang kumba pat jupli ya ka menoru ki mau jengking ki badon hakne ka yingro kila jano la kumba don jengking hakne ka towar bat nangta ka jingshai kala shai kamdei ka jingshai jong kasngi ne kalai Henry kalong ka ka bapher ki kanro ki sngur ke Evelyn kamla bandrin mensim ka shadem jong ka khya ba bat nangta kala yo iyaki dagi pheu liki khman ki bala turkhong la ringsti ki badon shapo jong kane ka yet jong kalenten don ki papong ki uniform jong ki nong abha kane ka tower menchwa don ki kenthe war ki knaro ki pe ki khmat bahe ki shintur ki khi haki jing parta bas ngam jar kalong kumba ki la sakut shapo jong kane ka yet bat ki khot ban yarap yeki Evelyn kala randin bat kala parta haki jing so shapting Henry don jing khang ban mi shabar ki yet kila nang pachushu bat ka duriau kala sedang ban tu chapo kasur kala pasiau yang hakaler hakishkor jongka ka baong minta phibat ya ka jingshai bat ka Evelyn kalaja haka step ka babot ka kinhun kinong tong dok ha
Kilayo iya kene ka laj house. Kabala syai hadin ki peus nem. Kajing syai ke bateng shan. Bat haba ki lej pet. Kim lab Om don dak jong ka Evelyn. Kim yo iya ka ha ro. Henry tangkap la jong ka bat ka kamera jong ka ki bedang sa. Haba kim syam de kila lej pai no. Bat hadin ba kila lej pai. Kene ka kamera. Kala pli dalade bat kala yaj ka wei ka video. Apan iya ka benta ba syapo jong ka kamera lanten ke Evelyn ka don hapo jong ka. Ki khmat ki bahe. Kadur khmat ka ba syapting. Kalang kumba ka khot ban yarab ya ka. Henry Om don bala ban yarab ya ka. Ke Evelyn kala sa kud hapo jong ki yit jong ka nek lanten. Jong ka nek laj house. Ke Evelyn ka bas ngutunat ban wat yakum kine ki yingja. Ki jingja bas ngusharkhe. Hakne ka sen kala ngat ha ka jinge. Namar ka nek laj house. Kapri kum ki wei pat ki yingja. Kene ka laj house kadon shisha ka jingma. Kabla penjar ngai ya ke Evelyn. Namar kene ka ying kala pamdu ya ka. Kumba kala penjar ngai ya ki wei pat nadu menshwa. Nak ta kadau Om don shu ki nung tre ha kene ka ying. Bat Om don shu ki balik ki bawan. Ha ka jing sung shapting. Om don ki batip ba ke Evelyn. Kale she bat ka ja she bat kene ka khana ka kut tangkum ne. Kublai shu bani paper lock pe. Ngin si kenu biang ha ka wei per ka video. Bye, take care.